Ka Khasi Students Union KSU North Khasi Hills District Unit ha ka 4 tarik Naiwieng ka la ïoh ban pynthymmai ïa ki nongkitkam jong ka shnat treikam jong ka ba kynthup ïa ka KSU Byrnihat Circle, KSU Pahamlang Khathynñiewmer Unit, KSU Baridua Unit bad ka KSU Killing Unit na ka bynta ka samoi treikam jong ka snem 2023 haduh 26 ba la pynlong ha Dorbar Hall Byrnihat proper. Ha kane ka jingïalang pynbtian smai la wan ban sakhi naduh ki nongïalam ka KSU Seng Kmie ba kynthup ïa u samla Donald Thabah, Secretary KSU Seng Kmie, u samla Biangbor Paliar, Vice President Seng Kmie, u samla Ferdinand Kharkamni, President KSU North Khasi Hills District, u samla Bayashanlang Kharshanlor, Assistant Organizing Secretary KSU North Khasi Hills District, lem bad ki dkhot na North Khasi Hills District Unit. Ha kane ka sngi u samla Donald Thabah u la shim ïa ka bynta ba kongsan ban pynbtian smai ïa ki nongkitkam bad ki dkhot ba thymmai jong kane ka seng. Samla ka ri. Samla ka ri. Da ka mynsiem tip thiah. Da ka mynsiem tip thiah. Bad tip briew tip Blei. Bad tip briew tip Blei. Ngi kular skhem. Ngi kular skhem. Ban shakri hok. Ban shakri bad mynsiem. Ïa ka Khasi Students Union. Ïa ka Khasi Students Union. Bad lyngba jong ka. Bad lyngba jong ka. Ïa ka ri. Ïa ka ri. Bad ka jaitbynriew Khasi. Bad ka jaitbynriew Khasi. Lyngba ka jingeh. Lyngba ka jingeh. Bad ka jingkynjoh baroh. Khublei shibun, phi lah ban shong. Phi kloi pynbang shakhmat. Namar ba nga ong ïa phi ba barabor hi ki paradoh parasnam kiba shong ba sah hapoh khappud ngi ju khot ïa ki kum ki first line of defense na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. First line of defense. Namar ba lada ka don ka jingshah thombor ha kiwei pat ki bor sorkar lane kiwei pat ki jaitbynriew kiban mad nyngkong bad kiba hap ban ïaphun nyngkong duh ki dei hi ki paradoh parasnam hangne hapoh khappud bad ha kiwei ki khappud bad nangta pat ki sa wan ai jingkyrshan bad kiwei kiwei ki paradoh parasnam ne kiwei kiwei ki thap. Ngi la ju ïohi, ngi la sakhi na ka por sha ka por kumba dang shu jia hangne hapoh West Jaintia Hills hapoh Lapangap ha kaba ngi ïohi ba ki jaitbynriew, kiwei ki jaitbynriew ki la wan tur, ki la siat ïa ki jri, ki la siat ïa ki thngan pyrshah ïa ki paradoh parasnam ki jri. Kaba sngewthuh mula ka long ba ha ka por ba dang bet ïa u kba, ba ki paradoh parasnam jong ngi na Lapangap ki leit bet ïa u kba, ym don ba pyndik, ym don ba khang. Hynrei ynda la mut ban ot noh pat ïa u kba namar ba u la long mih ki bor kiwei pat ki jaitbynriew, mih ki bor pulit jong ka Assam ban khang lad ïa ki. Kaba pyni ba ki briew ki kwah ban shu bam ei ïa ka umsyep ki paradoh parasnam bad kumjuh ruh ban dakhol ïa ki jaka ki puta ki jong ngi. Ka jaka ka puta ka long kaei kaei kaba donkam haduh katta katta. Bad ha kajuh ka por, nalor ka pud u sam, nalor ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ngi hap ban puson ruh ïa ka jaitbynriew. Namar ka ri bad ka jaitbynriew ki long kum shi tnga, ki hap ban ïadon lang. Lada ki don ka jaka ka puta kaba heh, hynrei lada ngim lah ban synshar ïa ka jong ka jaka, lada ki don kiwei pat ki jaitbynriew kiba leh donbor kiba synshar, ka mut kata ka jaka kam dei shuh ka jong ngi, hynrei ka la dei jong kiwei pat ki jaitbynriew. Lada ngi don kum ka jaitbynriew, hynrei lada ngim don la ka jong ka jaka, ka mut ngi hap ban phet bir, phet sakma, kat sha ba poi, bad ngin long kum kita ki refugee ha la ka jong ka pli u Hynñiewtrep. Te ka daw ka long kaei kaei kaba donkam ba ngin pynneh pynsah ïa ka jaka, bad kumjuh ruh ban pynthikna ba ha kitu ki jaka kiba shong kiba sah ki dei ki paradoh parasnam ki jong ngi.